khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban teh lakam ïa ka jingshalan tuh ha ki bynta jong ka khappud. Ki shipai BSF ha ka jylla Meghalaya, ha ka 27 tarik u Ïaïong 2022, ki la ïoh ban pyllait ïa 43 tylli ki muid na ki jaka bapher bapher kiba don ha khappud Indo-Bangladesh, kiba la thmu ban shalan sha ri Bangladesh. Ki shipai BSF da ka jingtrei shitom ki la ïoh ban bat ar tylli ki trok kiba kit ïa kitei ki muid, katba ki dang thmu ban leit ban hiar sha khappud, bad ki nongñiah jong kitei ki trok ki la lait phet noh na katei ka jaka. Kitei ki briew kiba la don kti ban shalan tuh ki la pynhap ïa kitei ki muid ha ka jaka khlaw kaba don marjan bad ka khappud, bad ki ïoh pat ban pynpoi ïa ki sha Bangladesh. Ki shipai ki la ïoh ruh ban bat haduh 377 tylli ki masi bad ki muid ha une u bnai. Ïa kitei ki muid kiba la ïoh ban bat, la aiti noh sha ki tnat pulit kiba hap ha katei ka jaka, na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba kham bniah. Ki BSF ki la lap ksai ruh ïa ki jaka ïaid kiba ju pyndonkam da ki nongshalan masi tuh, bad ki la pynlong ïa ka jingap shrip ha kitei ki jaka. Ki shipai BSF ki la pynlong ruh ïa ka jingap shrip kaba khlaiñ ha kitei ki jaka khappud, khnang ban teh lakam ïa ki kam be-aiñ bad ki jingkhaïi be-aiñ.